Ka shnong Mawlai Kynton Massar kaba la kha roi ha ka jingdon jingpaidbah nongshong shnong ha kine ki khyndiat snem, mynta ka 10 tarik Kyllalyngkot 2022 ka la ïoh ïa ka ïing shnong ba pura kaba la kot bor lang bad kiwei de ki ïing shnong kiba don hapdeng jong ka nongbah. Kum ban shu kdew ba ka ïing shnong barim jong ka shnong Mawlai Kynton Massar ka long kaba rit bha bad haba ïanujor bad ka jingdon jingpaidbah nongshong shnong kam ïahap shuh namar ba ka la khapngiah bha, hynrei da ka jingïoh ïa kane ka ïing shnong ba thymmai kaba ka jinglut jingsep baroh ka long 30 lak tyngka. Kumba long mynta, halor ka jingïeng jong kane ka ïing shnong wat lada ym shym pat la ïoh jingïarap ne skim, hynrei la bei tyngka da u Wahstan Rangbah Shnong. Na ka liang jong u MLA ka thaiñ kum shi bynta ban ïadon bynta lang halor ka jingïeng jong kane ka ïing shnong, u Bah Process D Sawkmie u la dep ban pynïaid ïa ka kam na ka bynta ban ai 10 lak tyngka lyngba ka skim SWRP jong u snem 2022-2023 bad u la kular ruh ban dang ai shuh shuh sa ïa kiwei pat de ki tiar jingdonkam hapoh jong kane ka ïing shnong. Ki la tuk hangne kane ka building. Bad kumta mar mar hi ka sngi la ïakynduh ïa nongpyndonkam shnong. Long dong snem, u snem 2022, na ka liang jong ka. La sanction 10 lak tyngka na ka bynta kane ka hall. Te ngi skhem hangne kane ka hall, ki dang bun ki jingdonkam. Bad skhem hi mar mar, nga sa tip ïa Rangbah Shnong, Assistant Rangbah Shnong. Ngi sa aiti shuki 100 tylli ïa ka buh hangne ka hall. Ngi sa buh sa kiwei sa ki Godrej, ngi buh ïa ki kot ki sla. Ngi sa buh shi shuki ki ban shong ki Rangbah Shnong, ki kam shnong. Bad ngi sa buh ruh mynta ki office table. Ba mut hangne hapoh ka ïing shnong mar mar hi, immediately ngi sa buh ïa ka shuki, ngi sa buh ïa ka Godrej, ngi sa buh ïa ka office table, ngi sa buh ïa ka shuki, kiba dei na ka bynta jong ka hall. Bad ngi skhem khnang ban biang bit, ngi sa buh lang bad ka computer ryngkat ka printer na ka bynta ka jingkam kaba dei jong ka shnong ka thaw, khnang ba kan biang bit. Ka dei ka ïing thymmai. Haba la ïeng shna ïing thymmai, la ma ngi teng teng shna haba la ïing thymmai, u kpa bad u kmie shnong thymmai. Ka ïing ym don shuki, ym don miej, ym don khiew, ym don pliang. Te ka dei ka bynta jong nga kum u kñi rangbah ban peit kaei ka jingdonkam. Kaei ka jingdonkam, la ka dei shuki, la ka dei ka miej, la ka dei khiew shet khiew tiew, la ka dei nongshadong, ka dei ka bynta jong nga hi ban pynbiang na ka bynta jong ka office jong ka shnong, na ka bynta ka jingbit jingbiang kaba dei jong kane ka hall kaba na ka liang ka shnong ka donkam. Te ngin ym pynbha shuh shuh ha kaba dei jong kane ka jingdonkam, na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang kaba dei jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Na ka liang jong Dr. W R Kharlukhi, uba dei u MP ka Rajya Sabha, u la ong ba baroh ki skim MP mynta ki la pynleit lut na ka bynta ban ïakhun pyrshah ïa ka klam COVID-19, hynrei u la kular ba ha u snem ban wan un sa ïoh ïa ka skim kumba dei ban ïoh bad shuwa ka kut snem jong u 2023-2024 un pynïoh ïa ka skim MP ba 12 lak tyngka na ka bynta katei ka ïing shnong. Baroh ki skim la divert jong ka Lok Sabha bad ka Rajya Sabha la divert na bynta kane ka jingïaleh COVID. Te hynrei naduh u snem ban wan ngin ïoh ïa kane ka skim ka jong ngi kumba ngi dei ban ïoh. Bad kumba nga ong, hooid, nga la kular ïa ki MLA, kumba nga ong kato khyndiat ka don hi ka politics, ha kaba nga la kular ïa ki MLA ban ai. Te hynrei nga kular ïa phi ha kane ka financial ka ban wan pat 23-24, ngan ai ïa kane ka dong ka jong phi, ngan ai ïa ka skim ka jong nga. Bad nga trai Dr. Marco ithuh, Dr. Rani, ki don ki kam, Dr. Rani ba lah ba ban pynkynmaw, bad ïa pynkynmaw nga trai kata phi hap ban kit khia. Shuwa ban poi u March 2023-2024, ba phin pynkynmaw ïa nga, bad nga kular ba ngan ai na ka skim MP jong nga. Namar ha kane ka snem ngi don kumba 40 ngut ki MLA, nangta kumba ar ngut ki brang thymmai kita ruh nga hap hi ban ai. Te nga la earmark beit 10-10 lakhs u MLA. Tang ba kumba ong, ha man ki skim ruh nga la earmark sha ka pyrthei ba mynta lada ym ai 10 lak kam don jingmyntoi. Sipet. Te tang ha kata wat ki MLA ruh nga ong kajuh. Shuwa ba kin jied ïa nga, nga ong nga ngeit ba kane ka jingleit jong nga kum MP jong ka Rajya Sabha, U Blei un don ka jingthmu ïa nga. Ba pyndon burom ïa nga. Hynrei u ong ba ka jingim ka jong nga ka dei ka jingkyrkhu ïa kiwei. Kumjuh ruh ha man ki shnong ki thaw, ngan ai ïa phi 10 plus ar. 10 phin pyndep ïa kano kano ka kam, ar ka dei ka ïing kaba phin shna kum ïa kita ba phi ïathuh mynne, ki briew bym don ruh peit ha shnong ha thaw. Te kane ka dei kawei na ki jingthmu jong nga. Bad nga ong ïa ki MLA kiba la jied ïa nga, nga ong ba hooid, i don ka mynsiem ïa nga tang ba kam shah, kumno ong, kam shah ka aïu mo, kam shah ka aïu ba in jied ïa nga tang ne. Nga sngewtynnat bha. Namar nga man ki meeting kiba nga leit, nga sngewtynnat ba ngi ïa don kumne. Ka politics ka kut hadien ka jingïañiew vote. Beyond ka jingïañiew vote ngi dei kijuh, ngin ïatrei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ka shu leit ha kato ka sngi ba nga leit sha thaiñ Jaintia, ha kawei ka shnong, Ma Pala u MP Congress, Ma Chinlam u MLA Congress, u Ma Sleibor u MDC NPP, Ma Richard u MDC UDP. Ngi don lang baroh. Kane ka dei ka mynsiem. Namar ngi ngi long kawei kum ka jaitbynriew. Ngi pynkut ïa ka politics jong ngi hadien ba la dep ñiew, bad ngi trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te sa shisien ngan ong ïa phi ba map ïa nga ha kane ka kynti, ha kane ka financial year ngam nym lah ban ïarap ïa phi. Hynrei ha kata ka financial kaba thymmai ngan ai ka jingïarap kumba nga kular. Bad nga ong ïa phi Doctor Marco mo, ngi ithuh bha Doctor Rani, phin pynkynmaw ïa nga bad ngan pyndep ïa ka jingkular. Ha kane ka sngi na ka liang ka shnong ka la ai khublei kyrpang ruh ïa ki trai jaka kiba la ai sngewbha ïa ka shnong ban ïoh ban tei thymmai ïa katei ka ïing shnong. Ha katei ka jingïalang plie ïing shnong la ïadon lang ruh u MDC ka Mawlai Constituency, u Bah Teibor Pathaw, ki seng longkmie, ki seng samla bad kiwei kiwei. Ha kane kajuh ka sngi na ka liang jong ka dorbar shnong ha ryngkat bad u Doctor W R Kharlukhi uba dei u MP ka Rajya Sabha, ki la ïoh ban pynkup burom da ka pisa ïa lai ngut ki ASHA kiba dei ki nongtrei ka koit ka khiah, kiba dei kiba ha khmat eh, kiba ïakhun pyrshah ïa ka khlam COVID-19.